kublai paralog ba ye chagare ka por kiba pipe chekene ka video ka jonga ngadon ye ka khana ka ba phla bat ka ba snow phla du kata kata ban ya thu ye phi lese phi ru pimpat da ju ya mat bat ju jia ko cha ka jim jo phi bakum kan ne tenga kwa panwan ban ya thu khana ye phi ha ka de ka por ka ba manta yakini ki ar tali ki ksau uneu bali thoyong kutang brono neu yong kutang yong te hakane kasngi ka bamanta nga le cha ka kisnong bat pelong ka jeseng bat dalawai ka jeseng ka ba arsien nga hapan let phai no sa ka jaka ka bangasa nga hapan ya lengba ka to katne tali ki laupnyap bat ka to katne tali kilometer te Henry ke bapla ka long ba kini ki kenrat ki try jo kini ki so kila ong yang WhatsApp ting men phalej bu de kini ki so ki jongi te markum tahi ki try kila hukum ni ki so ban lej bu kila yang joet jaga jaka kini ki so kila wan bu yang ngalaya kumba katto katne metar kini ru ki klem ino ki bu singan yang bat ngalapoi da ki kilometer kini ki so ru iklim ino kiai bot pensingan yang te ngala sos nei kini kikso bon ru bangala kren kini kikso ba kinlek phai no te ngala kren ru yaki ba kinlek phai no bat ngala ong yaki kuble sibon ngam sngongu yipi pilawan on yang kinlek phai no ba kala biang ngam shifting shu henry kini kikso klem sange kiai bot bat ki bai yai on lenti pai yang Nadin sipang nakmat te nga sosngan yadu kata bat ka ka ba khamsuan su akam sim ka jonga kalong kinik so kidai kikso kibo paju itu yang ngaro ngampat sem la itu yaki menoro andai dei tang haba sisin nge kando andai kila ban le ya kane kila ban but yang ubriu bomji itu menoro te kata phi ka ba kham kata te ka phalang ru yang ba wat kikso ki bom don kumangi ki briu ka jingmut ki jemperkhat Henry ki don ye kene kata ka mensim jong ka jing snow lem ka mensim jong ka jing snow sun lem bat ka mensim jong ka jing ko ngo ka mensim jong ka jing trei hok bat pendep hok ka kamram ka ba ki kanrat ki lap ha te ka long ru ka mase chengi lang baro lang ba ka de ka jing ye ja kini kikso nganget kan long ru ka khobor ngi ba ala da mangi baro idon ye kata ka masim jong ka jing ye ko ngo jong ka jing pendem ka jing penret iwei la ka long haye ngasem la ka long ha ka sima la ka long ha ka snong ka thaw la ka long ha ka balang ka jong ru kanjat baik kanjat cantik batkan long kajing sengan batkan long kajing ham nak sengi la ban ong la don kata ka musim jong kajing pendem iwe kajing semolem ya iwe ka beneng ka sedang nang ne na pertai te tongin yo kanuk sai kini kikso ki badon kata kajing semolem ya ki breu bab ini plek kini kikso hadu hangno ki man on lenti yang hadu hang no ken wan bu yang ti ngintip su bat ngin sepet gila ne wan bu yang hadu ke jaka bakasa ne siteng lenti te ngalajan poi artat sekene ke janwa te ngimpet kin le kumno ha ke janwa kadon ke jingting ke barit ngintip su lagi ni bu yang ne ken sange no namar kala dei ke snong breu te to ngin pet kendiat bantang poi hang ni ha ke rudwa bat ngalajan poi artat jaka ke bangsa anda ngalapoi hang ni kadon ke jingking ke berit bat ngalakam nang tai na siliang sani bat ngape jaki bagi la syong serta siliang di kikso bat ngala persyang ban khot jaki ki klem tre syu ban bot yang te ngala sos si kade yaki bagi lawan on cengai pun kilometer sakaba ka metro kala kem dum kumne tingam tip syu kini so ken lech phai kumno shala ka jong ka snong te ka kata sipun ya ka musim ka jonga ka jing
tip lem ka jongai ke dek so nama ranga ai ngam don ban ai ki bakilawan on stom yang kide ki so kide kimrat tengah sosun ai ki te kumno kin lech phai bat kumno kin poi ying te nga kermen bakin sapoi sok bat nga sngongu sikadi ai kini ki so bat tongin yo banyak sngap bat kini ki try jo ki so ilar lah hong ai jano to mata kulis bona kan ma ki so to pat ngalayo banyak phone mat utrai ya kenika janmet ban penting kena lagi la poi ni em ki so ayeng đây là phone ini trajo ini sâu là yang apa sâu là buat poi yang tapi jis ngomong ini sâu ke start ka kubur yang hilang baro aga de kapor kalong tongin i cikimrat tongin lebha yakimrat tongin sumari ya ka jikim jokimrat tongin om leben ya ka jikim jokimrat patungin dah hikai ya kimrat amar kimrat tabangila hikai kidon ya kita gajing sutu kidon kita gajing sampang kum kisau bat kiwe baro te kani kalong ladang i kimrat kirukin i jange bat kin long ru ki perlok ke masenda jongi to kuble sibun